Na kabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublai fi baro kini gilong ki khubor bamta kasni. Ka examen jong ka Meghalaya Board of School Education MBOS Secondary School Living Certificate SSLC na benta usnem araja apsan kala Sdang benta kasni batkan peteng hadu apsan tarik urempang san busan hajar sispa khandai puingut ki kertong. Ki jaga thoh examen ki pli ha kapor khandai Sdang men step bat ka eksamen kin Sdang nadu kapor sipo buji men step kan kot hadu sibaje no phaisngi na ki sispa andru phosau tali ki sentar lifeline tali ki de ha ki than shilong khasi hil jantia but nyopuwei tali ki de ha ki than tura garu hil ki kertong mentau snem ki kanthok ya laipunyo hajar praspa andru puengot ki samla pule kan thei bat arpunro hajar sanspa arpunrengut ki samla pule shenrang ki balapan benta kum ki samla pule baman kasngi baman kapor ar ki samla pule shimet ki bomde ki samla pule baman kasngi ki samla pule ki bapen baha bat samla pule ki badon haka kerdan.